So my story or our story with the CM Connect is regarding the issues of the deficit teaching and non-teaching staff who are teaching and working here in district headquarters of Eastern West Khasi Hills district. At the beginning, there are some issues which we as teaching and non-teaching staff who are working here in the district headquarters, we are due to receive some dues from the government. I was planning to meet the concerned authority to solve our issues. Somewhere I saw the advertisement of the CM Connect and I thought of making a call. Immediately I made a call to the CM Connect and there was an immediate and positive response regarding our issues. I made one call, but there was a number of positive calls from them, which I'm very grateful, which soon it will solve our grievances and our issues. The teachers will be receiving the due, so it's very helpful. I'm very grateful really for the CM Connect. I thank the CM Connect team for the positive, amiable and supporting response. Thank you very much. Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC uba Vincent H. Pala ula pediang ikinong elam ke begentup uba Gerald Shulai nek UDP baru ba Dominic S. Wankar ha kejing elang ka belalong ha Kongres Bahawan ha Shillong. Habakran ni kelat patai kubor Presiden ke MPCC uba Vincent H. Pala ula pentep ru bahadin ke election shteng samoy ha Gambegre kenang don kinong elam jang kiwei pat kisang san perthai ki bansawan penyeso syaka Kongres. Habakran kejing elang uba Gerald Shulai unong elam berim ke UDP West Shillong. Luitho ba kejing wanrung syaka Kongres kadai kejing mon jong ushimat da ka bakadau bu dan daw persya uba poleng do bat kene kejing wanrung syaka Kongres kadai namar bagadai tang kane keseng kabala bansin syarhok hakari pada kejela. Hakabedai bagi election shteng samoy hagam begre uba Vincent H. Pala ulong baka Kongres kalaya cekmat ban ya aireng hakane ke election. Bat kadon kejing kersyan kabaklan nak liang dipat ba ban penjob yo kotong ke Kongres tak bakaduru ba umtip mano ban job nerem. Rai nak liang ke NPP kelas sedang ban penankam degi bor sarkar ban penjob ke kertong ke NPP. Tak ba ai degi skim sakipat ba kene ke constituency. Hakabedai bat kia election MDC uba Vincent H. Pala ula pentip baka Kongres kelalong kabala penkrek kamtam ha East Khasi Hills na kebentak election MDC kebadan arp pendai teli ki seat ke Kongres kalayo arp ulangut ki kertong bat ki wei pat ki seat namar babun ki papan tiket kumta keseng kadang bishar ya ki kertong ki babiang ki babun na ki perlok na po ki konstitusi West Khasi Hills bat ki wei ki si kala join bat ni hamni ha po MPCC kejing John Jongki sibenta kawai ba nalu MP election kilai tre bat ni bat ka baar ki lai don jikermen ba ka Kongres kan le pha ki election ki banwan ngadang suan na po Garo Hills na i po Garo Hills ro menchwa ki ong ka Kongres ka ba election kan long ka balai re kumalong menta borok bat ki press bat ki reporters ki babon ngai kendu ante ong em ta ka Kongres ka po syakmat lani kumalong menta kala ban ka triangular kajing ya contest belum triangular ndre hajo upor ba kam chakmat hide ka Kongres na mentaga by election kam bigre ndre na margani ka sarkar ka don ka bor kila sedang pen don kam ka government machineries kila aitin ki aipisa ki sanction ki surok kini ki por tengam tip kolong bono ndre ha ba ngapek ke kolong menta di ki hajar ki NPP ki TMC ki join biang ci Kongres apor bangalik ngal aten ko di ki potli ki meeting hangte na i ba kadon ki ching song shit kadon ki ching song ngai kumjo hang ne po Khasi Hills ro na menta ka election ka banwan kini ki MDC election na kermen ba election kan salong ho banai February kumba ki bon ki baong la dam don ka delimitation le nim don ka amendment of the 6th schedule election kan long ho banai February tela daga don election long kan long ho banai February ngi long ki bala kre la prepare kamtam he East Khasi Hills na ka ap kondaisit
nilayo kemba arfu line up sambut ki candidates ki ba more or less ngila finalize ki candidate jongi kita kisit ki ba ngimpat finalize namar ki bon ki ba yakni ngina page ma ban ngidang apro ki be ki position nyelede kumno ki I ticket kumno kena bangi ro ngin I ticket namar ka don ka change ki konstitusi ka to ka ne ka don ka addition lene ka don ka subtraction ya ki snong ki ba bon ha konstitusi ka ta ngidang ap dre ngila long bela kre ngila long be prepare na menta election MDC ro dre ha banga page kum ba kolong menta ngalech rom seneng ngalawan seri boy ki bon ki bejoin bat ni hari boy ngawan chabas ke hills menegani ngawan Giant Hills na iba ka don ge chingchong shit na menta ka congress ki briu kelas to ba haba ka kongres katulot ka jej bendriu katulot ka kamai geji katulot ka imlang ka salang katulot ka law and order katulot haba kongres ka don ha ka bor ka pejlut ya ka borok ka pej ki barit ka pej ki ba ruspa ka pej ki batuk ka pej ki nyam ba per ka don ge jing ya tlilang ka don ge jing so tho jumut ndre haba kongres pat katulot kumba kalong menta ngi tulot te kibiru kisnyo dio kisnyo du jingkermen kata ki phai yang kibiru cho kongres na kermen ka kongres kumbagalong ta ki election ki bladep nila le ba halejan borok ki state nila ban yo ruling hindre ki nila le ba menta Maharashtra ro kermen ni sele ba Jharkhand ni sele ba kermen bagi nong song snong jong kerilum kasi jantia jingi election ka banban ki de ban perkat ba nin sedang na po Giant Hills nin sedang na Khasi Hills nin sedang na Meghalaya banlong ko bukan nuksa ya ki babon hapo India bagi indok ya ki leaders ki bawan yesno wat ka Congress party jongi kini di leaders na Shillong West constituency i nong yalam di berapa ajang UDP iwa na tray na bunsnem bat ka party UDP i lalong i organizing secretary jong ka constituency UDP unit iba Azral Sulai irawan penisno bat ka parti jongi kisah kani program ke ba long mene jingsa ni atli ki blok ke ba de atli ki constituency ki leader ki ba de banwan andre ba koi pat kata ni nanong thamai ba ki TMC ki la dissolve ya ka blok jongki ba banwan penisno banyi je lagi daw melawan kial ngila defer no ya kasi ke jongki tementasi pediang ya iba ajaral bat ki nong kesan jongi leader jongi ki senglong keme ke bahab po jongi bat katok ane ki individual leader ku iba Dominic S Wankarn Punusla kata de ka program ka bang program mana bat nya kalian jong seng jidang ya trai berba ban nang ban klain su ya ka parti